ka jingja ka batosir kai ka balaja hapo bhakpat jongka jela Uttar Pradesh ka ba shar da ka BJP ha ka ba sa uwe ubreu upakerteng usuni ula chathang im halaka tengah jong u ka pakerteng ka an kita bat samla jongka Dr. Ayub ka bala pha ka jingken de thakaleng ka than jongka ne ka jela ka kum ka jingya thu jongka longyeng jong ne ubreu upachathang usuni ningkong ula syarapor haki bahayi hatem jong u Dr. Ayub usamla jongka Anita hakaba kila bat ya u bat kila syo ya u haden kata kila the da kapitror ya u bat thang im haden kata kila petrat nakane kajaka hakaba ki patba ki bayat bayang kila yu i akane kila rano ya u sha hospital kabadon amirut bat haden la penkeria no yu sha Delhi banyo ka jing sumar kaba khamsalor wat hapdang ka jing persang joki doktor usuni ulaklat no haka jing mesau ka bajur haka arpunyo tarik une ubnai haden sansni jongka jing satombor ya u away na ka jing kia ka bapen bitar yakin nong sosnong bat ya ka ying katem jong usuni kalong ba ka jing bumla lei ai kipor ka an bat ki kulit ka bakpat kipat la ban kem yakita kirunar ka jing perslam ban kem kala pen bitar ya kalong ying jong usuni ka badon hapdeng ka jing sosi bat ya kipat ba jong kata katan Pom kadak jong kacing persa bak kacing tu jingkermen kilong yeng kila kentaj bantang ka met jong u batila kelong kacing aki sabar jong katanat kulit jokata kasnong kacing tawa jongki kalong ban kem mardor yakitu ki badonti hakacing penyap yang suni kane kabdai kacing perta ban yo ya kahok tang nam ta jong u henrai kacing kran ka bakham jelu persa ya kacing ja banang kiu jong kacing saleben hayeng hasem ka baklem da itu ne klem da penbej hakane kacing tia jong kacing sapenya pusuni kalami ru kacing kran ba kacing saleben ki kentai ki juyo ya kacing perkhat jong kari henrai kacing saleben ki senrang kasimpor ban yo ya kahok kane kamu keduma kawan raru ya kacing perkhat sapang kacing sisa kaba tenat henrai kata kanang roy ki mokoduma jong kacing sapang ya unong lai kurim ba kacing saleben ki senrang haki cinga dai ki bayajan ki baju sya ino ben namar ka jing la siliang bat ka jing bum simkhia jongki bor ka an